Ka jingïap jong ki khynnah rit ha kylleng sawdong jong ka Bri u Hynñiewtrep ka don ïa u dak jingkylli uba heh bha. Bad kita ki jingkylli ki long ba, balei ki don daw aïu ïa ki khynnah rit kiba hapoh ïa ka 14 snem ba ki hap ban pynïap? Hato ka dei tang ka jingpynïap dusmon ne phi ïohnong aïu? Ki leh aïu kine ki heprit bapli kat haduh ban da shim noh shisyndon ïa ka jingim ka jong ki? Hato ka don ka kam ïohnong aïu ba ki la shah pynïap beiñ katne katne? Haba phi leh beiñ ïa kiba lui lui, ka long kumba phi leh beiñ ïa lade. Mano ban ïeng bad ban pynïoh ïa ka hok jong kine ki heprit kiba la shah pynïap dusmon ha ka kti jong ki riew thrang snam? Hato ka tnat pulit ka lah ne em ban sei madan lut ïa kine ki jingshah pynïap dusmon jong kine ki heprit? Lada em, balei? Ym tip kaei kata ka jingshah kynnoh halor jong ka jingïap jong kine ki heprit, hynrei ai ïa ka hok ka jong ki. Bad kem mardor ïa kita kiba la don kti. Kam pher ki dei kiei, hynrei ban pynïap ïa ki khynnah kiba lui lui ka dei ka kamram jong ka tnat pulit ban kem bad ban tohkit ïa kine ki jingjia baroh. Ngim lah ban pdiang ban ong ba kane ka jingshah pynïap jong kine ki heprit ba ngin shu peit kai khlem da lah ban ai ïa ka hok ka jong ki. Sa katno ngut ki heprit kin dang mad ïa kaba kum kane ka apot sepsngi bapli? Ïano ngin kdew kti bad ïano ngin kynnoh lada ym dei ïa ka sorkar kaba synshar ïa ka jylla? Lada phi kwah ban lait ïa ka jingshah kynnoh, wanrah ïa ka kaiphod kaba shai bad kem mardor ïa kita kiba la don kti. Lada ym lah ban kem ne pynshitom ïa kita kiba don kti, kaba mut ba don ei ei ha lyndet jong kane. Hato kane ka jingshah pynïap jong kine ki heprit ka dei kaba la pynlong ïa ka tnat pulit ba kam lah shuh ban tohkit lane lap ksai ïa kane? Nalor ba ka jylla Meghalaya ka la shah kynnoh da ki ktien ki bym lah satia ban pdiang ha ki briew kiba nabar jong ka jylla. Sa ki jingtohkit halor jong ka jingshah pynïap dusmon jong ki heprit yn ym lah satia ban sei madan. Hato kane kam dei ba ki briew kiba nabar kin sa kynnoh sa ki jingkynnoh kiba laiphew ka jait? Ka kam pynïap aïu kata ïa kaba ka tnat pulit kam lah satia ban lap ksai lane ban lap dien ei ei? Lada mynta ym lah ban sei madan lut ïa kine ki jingjia baroh, sa katno tylli kiba kum kine ki jingjia kin dang ïai bud nangne shakhmat? Sa katno ngut ki khynnah khunswet, ki khun kiba duk kiba rangli kin dang kylla long biang ki langkñia halor jong kane ka jingjia? Kumta kine baroh ki don ha ka kti jong ka sorkar ba ka don ïa ka bor ban hukum ban sei madan lut ïa kine ki jingshisha baroh. Lada ngim kdew kti ïa ka sorkar, ïano ngin kynnoh, ïano ngin kdew kti? Haba ka dei ka sorkar kaba lah ban ong em bad kaba lah ban ong hooid bad kaba lah ruh ban sei madan ïa ki jingshisha baroh. Lada kiba bun ki jingjia kiba jia hapoh jong ka Ri Lum Khasi, ka sorkar ka kut tang ha ka jingtohkit khlem da lah satia ban sei madan wat tang kawei ruh ka kam, hato kata ka dei mo kata ka sorkar kaba shakri ïa ki paidbah? Ko sorkar, to tip ïa kane ba ki paidbah ki dang sngap. To sei ïa u soh uba bha, wat ap tad haduh ba ki paidbah kin da pynpaw ïa ka jingbitar ka jong ki. Wat ong ba ki paidbah ki long kiba klet bieit. Wat ong ba ki paidbah kin sa klet noh. Hynrei to tip ïa kane ba ki paidbah ki dang sngap ïa ka sur ka jong phi. Kim kwah ban ïaleh pyrshah ïa phi, ki dang kohnguh ïa ka rai ka jong phi. Ngi sheptieng ïoh lehse lada ki paidbah kim lah shuh ban sngap, ka por kan sa poi ba kaba eh shisien kan sa wan. Ban sngap ïa kiwei kiwei ki kam ka dang long ban ïa ong kumno kumno ruh, hynrei lada ka sorkar kam lah ban sei madan ïa ka jingïap jong ki khynnah kiba lui lui, to tip ba ka hok bad ka jingshisha kan sa kren briew shisien ka sngi. Bad ngi sheptieng ïoh kan poi ka por ba kaba eh shisien ka sngi kan sa lap ïa ka jylla ka jong ngi. Kumta ka Ri Khasi ka khmih lynti ïa ka jingbishar kaba hok bad ban sei madan lut ïa kine ki jingjia baroh halor jong ka jingshah thombor, ka jingshah pynïap khamtam jong ki khynnah rit kiba long ki khun swet bad ki khun rangli. Bad ba ngi khmih lynti ba ka sorkar ka sa lah ban sei madan lut ïa kine ki jingshisha baroh lyngba jong ka tnat pulit jong ka jylla Meghalaya shisien ka sngi. Khublei shibun, tad haduh ïakynduh ha kawei pat ka video.